mynshuwa, ban klet ki por mynshuwa, ki jinglong khynnah ki jngai na nga. Ngim dei ban lehraiñ ne kynran dien mynta, ki jingsngewbha ki wan ha jingim jong nga. Ïa ka music video ba thymmai yn pyllait paidbah ha ka 2 tarik Naiwieng 2021 ha ka por 6 baje nohsngi. Ka kyrteng jong kane ka video ka dei Ale Ngin Ïashad bad ki nongïashim bynta ki dei kiba ju shim bynta ha kaba ak ïa ki phlim Khasi kum ka Kong Destina Mawrie, Kong Jenny Marbaniang. La rwai ïa katei ka jingrwai da u samla Besterwell Kharsohnoh bad ka Kong Daya Mawlong Vita Korbah. Yn sa pyllait ïa katei ka video ha ka channel S Kharsohnoh Channel bad la pynmih da u Bah Besterwell Kharsohnoh bad la direct da u Bah S Kharsohnoh. U Bah Besterwell Kharsohnoh u la rwai nyngkong ïa ka jingrwai A Ko Mynsiem, kiba shim bynta ki long ruh ka Kong Destina Mawrie bad Jenny Marbaniang. Kyrteng jong nga dei Besterwell Kharsohnoh, nga shong nga sah ha Umroi Nonglum, Ri Bhoi District. Nga ai khublei ruh ïa i mei ba la mih biang sa shisien bad ngi ki khun samla ban ïashim bynta lang ha kane ka album jong ngi kaba la ai kyrteng Ale Ngin Ïashad. Ale ngin ïashad lang mynta katba dang dei. Te nga dap da ka jingkmen ba i ai mynsiem ïa ngi kum ki samla, i ai mynsiem ka jong ngi, ngi nang ïoh bor shuh shuh kein ba ngi nang leh bha shuh shuh ïa ki video ki ban sa wan. Te nga ai khublei shibun eh ïa phi ki paidbah bad sngew nga pan ka jingkyrshan na phi ruh ba da kaba share, ba like, ba subscribe. Shibun eh ki jingduna, hynrei wat thew ïa kita kiei kiei baroh, hynrei da ka jingpyni ka lynti ka jong phi ba ngin nang lah shuh shuh ban leh bha ïa ki video ki ban nang, ki ban sa mih. Te tang kine hi nga ai khublei ïa phi ki paidbah bad shen un sa release ïa kane ka video ha ka 2 tarik u bnai ba 11, 2021. Te tang kine hi nga pan na phi ki paidbah bad khublei shibun. Kong Destina Mawrie, nga ju ak bha ïa ki phlim bun tylli. Hynrei kaba nga sngewsarong ïa kine ki khun samla jong nga ba la long ki khun ba ki khot ïa nga hadien katno snem ba ngi la jah. I khot ïa nga ba ngi shim bynta lang ha kane ka album ka jong ki. Ïa me ïa leh kmen haba wan teng teng, tang shu poi ki bnai tang ngi ruh don jing. Te kumta nga ruh khlem don kata ka jingartatien lane wat la nga ïaid kata katne ruh. Hynrei nga ai mynsiem ïa ki khun samla ba kin nang ïa kiew shaphrang, ba kin nang ïa nga la ki jong ki kjat. Te ngam shym lehraiñ wat la nga tymmen makna lehse kumta mo, kham tam ïa ki jingrwai ki album kiba dei tang ki samla, hynrei tymmen ruh ki biang ïa ki samla namar ba ka jingïeit jingrwai kawei ka don. Te kumta kein te sngewbha ba phin ïarap ïa kyrshan ïa i khun samla jong ngi iba ïa pyrshang mynta ban ïa ïeng ha la ka jong ki kjat wat la kin ïoh ka kam ka jam ruh. Ki ïa paralok ki mala te kumta ïarap ban peit bha ïa kane ka jingrwai bad support ïa i ba in lah kein ba in nang ïaid shuh shuh shakhmat. Te tang ïa i kyntien hi, te don ïa i, te kumta ïa ki longkmie nga kyntu kawei ba kim dei ban lehraiñ lane ba phin kheiñ ïa karta. Karta kam don jingpher ei ei ruh namar ba, namar ta ki khun samla hi ngi dei ban tur shakhmat ba ngi ki longkmie ngi dei ban ïarap ban kyrshan ïa ki. Nga dei Jenny Marbaniang. Nga dei ba la ak ki phlim la bun hi. Tang ba long ngi ba la tymmen te ym paw shuh, ym don ba khot shuh ïa ngi. Mynta da kine ki khun samla ki khot biang ïa ngi. Te ngi la shu samla biang jong kan. Rangbah samla da ki tymmen sha ki lum ki wah ne sha ki jaka kynja. Te sngewtynnat kan ngi kwah ban ai mynsiem ïa ki ban nang kyntiew ïa mo kane ka rukom ba ki sdang ban shna phlim lei kumne ban kyntiew ngin ai mynsiem beit ïa ki nang ne shakhmat. Tang kita ki kyntien hi don bok ba kan ïa baroh kan ïa kan ïoh ka jingduwai ka jingkyrpad. Trai U Blei ne jong tang kata ben. One, two, hey. Ale ngin ïashad lang mynta katba dang